perlok bat para bagai beje kakwa ban hai ke sikai na kato kajing puleh kebangi dak suyo mentan ka gospel jong Markus kanong bakhat we khat san hadu khat pra te kajing puleh mentan kan ya we kan yang ke we ke sengkan basar ke pakumlo ki brio ki nur pandi jeng di hak tempel Paro ngitip wat ki bamyo jing kai kitip kai ka tempel kadai jaka ka bakhoi kantang baki beriu ki nyau ka tempel kadai jaka baki beriu ki duai par isai kadar ji ong ji suhi mentanum ong tip baka tempel kadai jaka jing duai kayo jengai ka jing ji duai te so phala so lengo baki tu ki beriu na gospel mentan yo so kinut pandi jing di ha ka tempel kaba kat kom je sau thu beriu atarai ka khang ngi ban le I kam bam de ha ka tempel Lamare ka tempel la mang ka pan lo ka jaka duai jaka puson jaka hikai yang ki beriu pan im ya ketino blai pan im ka jing im bah ka jongi kata ka jing pangi baki beriu ki be sak tempel to hakar kom jengi te sengi ong ki mane to sekaban ong tempel ong ki mane jengi ki de ki ying hakabangi le panduai ki strai ki sipoya ki de jaka hakabangi jo sikai ki de jaka punya ro yo blai jaka hakabangi pan jikar khu no blai ta pelse kom be so na ka gospel mentan ki brio ki le khong pong ya ka chikali kami kane pale ma ki tu ki brio ki non pale ka to ka kam kabangi so pala so lengo kam ka bakim de banle kapamot ki brev kim nyau kentang su eke balong kentang eke balong kuat kalau su ken badan lut ki ba su ken balong bet panle long bet hayang mane hayo tempel hanata panle kum gitu kam kato ka bamlong nimla banle ban ong balong ka balong bet jangit set bangil ong balong bet banle kum tu kam kabamot ka im changir ka im kabamlong don ke bangila balle don ke bamla ban namle kabamot don se ka balong kentang don se ka bamlong kentang tinga haburam ni ke long kentang haburam ni tu ke bangila balle haburam ni tu ke bangila balle kate ka hok jong gitu ketempel ke dan ka hok pala ta ka long tangga katiar bangina ka yim bangina kan ka hok malamang tmui ka bahkan yo ka jiro kan yo ka hok ban ki brio kin wan duai wan piran pepse yo sementan ki brio ki le kum to ta ka ke le bale mo ke le kum ta ka we ke le ba chai ba ka ju ba be kan ne to ki brio kim don chu ka ta ka mersim jing ya tip lem ngim de pancha ngim cha san cha de kin ki jing ngam don ngim de sa cha de ki jing kham nap jing ka de kam long ka ki kham nap ka de kam de ban cha ring de balong bakloi ban ai balong bakloi ban ai u blem skor khu ko do yangi bandong ki ba ai de balong pasong apa ko ki jing ong jing ni ai ki be lan songu ngala bit lebih ngala ko ngala kya inarab ki weru pa ki be kin yo jikar khu kum balai ulam manga atongi don kum kane kamal sem he kan teng na oi pi kal malen e ban yo ngi bala yo ni ki bro ngi bala I weru kam bam hai ki we pa knyum pan ban ken ban kum ni kum tai kum bo ngam don balai kwan si wan kum kita ka bal om ne map ka ong si oi kane ngi don ngi de ban kemen ka ban ong ngi de ban kemen ban yo le pan ai ki we pat na ma ngala yo bun ke to ngam la ban ai kat ka bang yo re kaman sim ai de ban don kade de benikai ngalayo sispa na unong le bha jonga ngalayo sispa no ble ba ai nga ngan ai kan no ngam ai sispa kan ai prapo saupo sanpo lane ko ong Paulus menek siti ba ar ju skinong korin no kan dai pra ai ko ba pitmo ban ai ngan ai ka to ngan set aside kan bu kan do kan bu kan nek pisang amang nak bata kata ngan ai ka wat simpiang ka ton kam jumpi kan de benikai kan ne balong ki pasbon gide ban bu de bu ka bang am ban le bhai pra brio jing yo jinga hakasi benai tu lop jing tre jik ta khai pateng jinga ngai yo bha yo no an bu khan dien
Kane bang ayo nong mata kan ai gitu ke bala ai ngau bele ku kapat khayi jonga kala roy kam jonga la yo tulop bun kan bukan dia ban ai ya bun ki beduk ya bun ki ba kum le kum tai kata nama kata ini pelong ke bakaman ban le ai ya gitu ki ba mdan lat da kum be te ka pertai kan ba kan men adang idon kum kine kam sin ai kadu ya wai tu men pen melen il de pen melen ban long ki ba ai haki wai pat bentuk ia kadang mesin mengamdan kembali kumtai. Empat menden benai. Pat ngihap ikai ke barit jongi. Kadang ikai ke barit jongi kapateng bahadin kalau kapateng bapuk baping. Lemda kumta kalau kapateng hamnap kapateng kwan mentoy sami ke jia sok ki mek jia dan sami bon ki kot doma nama ke kwan mentoy lagi. Jadi maka tangga pekut komen para ke ikai tu ngikai. Yang yuk bon ki yuk bon ki ikai pan ai ru kini jingo jongi haki prabri. To bele ba ai pianga bon ke unai kai ngi mentaka step dan airu bangala yon haki wai park pedal kam sibon kejarap jongi. Kajing im kade kaji mar thong. Adu pakai ngi terpate hadu bangala le no kidan ha kajing le. Kaparte jongi kade kaparte jingale. Kamadan bagi don partai kedai kemadan yale jongi ngia mare athong ban job te baro lakhat ngi ban yale dangi job nem job hap yale ha ke jing im te Paulus mentan yutu yangi ba ke jale kam tam ke jale berkat berkiwe i kaduksa ha ke jing mare sport kena ki ngut ki kena ki mare abakado i ta we angut lai ngut ki job te langi job ni ngam job Paulus ko abni thu ingi mata ka stop habdan kan ke mesin le banyale tena makata hakaji le jingi don kini ki benta bagi de ban kan mau habaya le nang ko katan ka le ba marwe ka jonga ka jongi ka kam ka bangi thu ka kam ka bangi ko ban le ka jungmot ka bangi don pampoi kata ka thong ka jungmot ki kam le habele hala marwe kadang kami kama pendek packaging im jenga habele eka slenter hadu pada poi hadu pada job hadu bangadayo kata kade kajele ka banangkong kajele ka baar ile lambar ki parabriu na anuk samantan kajemare sport ki khana ki line ki ngot ki khana ki mare hala ki jong ki line bakadong itang we anuk job tengile bar ki kan hon parhabdan kade ka mesin mele bat ngi daya le sisa padon ka thong kata kalong ban job nang ta kajele ka kan thop su ye ke kajele ba kan jaman sim hakajing im jangi bleu ai ngi met bat man sim kamer ka phat jangi ki kam ba kan jaman sim jangi ya bele kam ba kan jaman sim ro pada belong ki bri ko ba pada belong ki bri ko ba khoj pada belong ki bri ba yo e kam nam ka borom ka ba ka kor ka borom kata kajele ba kan jaman sim hi hap ya le kita sibun kiru khoi sibun kiru krawak partai hak balang nama kidon kata ka jingi mare athong mare athong ba marwe choki hakur kom ba jam sim pat ngi mare athong ro bar kiwe ma par kiwe ko kom ba jam sim ro ya keduk lang ya dwai lang ya shop like tien joble ya don lang ka kan hon banya le ikam ba jam sim kitu kide kam ya le kam mare athong kami mari sport bakan jaman sim bangi de poi sakata ka thong ka bangi mot takwa balo briu babha takwa balo ka briu babha kata de ka jing long bakan jaman sim babut kai pagi de pat ke jele jungi ke jele bakan jado ke babur ke jele jungi ke jele bakan jado menengal ong iping yele halamar we kata yele palak para briu kan hon bangi don ka bangi tre man la ka se ikwa bagi tre banga tre marwe kakam banga tre kwa banga long ka bajab ada ban poi ka thong kakam banga le baki we ki le ngale kumale kita ki we ka male manga ngabdan kata ka mesim ya le ka mesim ya kun ban job takadang iya ki mlang salang ke cibun ki briu ki poi ka thong cibun ki briu kraw cibun ki bastat cibun ki badan ka spa ka pel pale na mar ki amare thong rangkat bar ki we